Ka Rusia ka berngam pan penhiar kepot ya ke Ukraine namar ka jingsya thombor haki drone penya breu ka jinge kan an hapdeng ke Ukraine pat ka Rusia kanang kiu malakasngi kanang shim ye kalenti ka bakham sharkhai dang sian ke Ukraine kala thombor ke Rusia bat mentak ka sarkar Rusia kala pankre pan phai kala ki kubor kia tho ba ka Rusia kala ban thombor ki katto ka netli ki nongpa ba he jong ka Ukraine kumba sau pho teli ki ling sunya bom jong ka Rusia kila sha penjulor hagi jing yartma jong ki drone jong ka Ukraine kabala penong ya ki jing kan at ki ba khamjor shu kumta ka jing kuslai jong ke India ro kala nangjur kalong kabadon kamban tim ba ke India mentang kadai keri kabala kiu step tam Andrei jing pen krek kabala ban le da ka Rusia kala ban wanra ye jing e ki ba punjai ya ke India kadon ke jing ting ba kala ban pen habom ya ke jing ki jong ke India lada ka Rusia kan pen sitom ben ya ke Ukraine bat ke jing kan an kanang jur kala ban penjur ke jing bom singan ha ka yodi boarding ha ka perthai ka Rusia kadai keri ka ba he ba ha ka jing pen mi boarding kano ka jajing penthut kala ban kiustet shu hakador jong ka upniang pat ka kas kan dia kasania hakimar ki bawan naban ban pendam ya jingron kambor ding jong ka kumta ka jingkudor kan penkiu ya ka paimar jong ke India pat kan bu jing e shu ya ka jingkudor karusya kala klalong kari ka bahe tam hakabede pat kompniang pansalan syakari India kumba kicing tip kidon nadu upenayu beladem jong senam arjar arpusan kalong kabadon kam bantip bakatai kari kadon kumbalai pun 2% na kacing salan umpniang saparo kari India kane kabha kalakiu sakalai po kendai point lai persen hadin kicing penjari kendon la penjari de kiri sepni ya ke Rusia ka India kala penkiu bha ya kicing thet umpniang na Rusia hakador kabaduna kumta ka Rusia kalami kum kari ka bakungsan ban penpoy umpniang na ka banta kari India Hendai lada jia ba ka Rusia kale Persia la ban penjari shu ya kijing persitom Persia ya ka tei kari kane kala ban kata ru ya kari India kidak baningkong jong kane kila pau lupa lai tho ba ka United States kadang pan kre ban le da ka bating e ya kito ki bathet umpniang ne kimar protochemical na Rusia dangsian u Richard Blumenthal senator jong ke US wala penpau bagi don kijing temu ban bu khachna hadu sanspa persen ya kino kiri kibathi di kumpniang bagi mar protochemical jong ke Rusia kajing temu halendet jong kane ke senjam kalong ban pentlot ya ke Rusia bat penjur ya kajing penbor ya kinong thet jong kiri ke perthai kum ke China bat ke India kan dia kadon cingadei kai pateng bat ke Rusia ringkar ru bat ke Ukraine lada ka cingale kanang jur ka kai pateng bat pro arteli kiri kadon ka cingma na ka cing thut ha ka cing penpoi mar kabala ban kta ya kador joki mar ba pher haba ki cing e ha ka san perthei ki kiu kinong bei tingka bunsin ki persang ban kiar na ki cingma kane kala ban penjur ya ka cing e ya ka pisa India kabala ban yalam se ka cing telot kine ki eki baro kilaban ketajur ya ka yok ka kon jong kari India